tening kong aku blay ba piasen do belong nong lampang jong kani kapang bat aku blay ru ya baro ki bapet bat ki basimenta kumju ikilong kami kilong kpa ki hinmen ki para bat kam tam ya ki samla sinrang bat kentai kaketang jonga kalong mirinda marbanyang nisong sa hapo mawam kat kum ketei kethem ka blabu hanang la bakha khndiat ki khun ni la bakha sibun ki khun hangahi bangapun ki khun ngakasyan ba la bakha sibun ki khun khnang bakalong yeng kalong sam ko jongi kan sngan bat kan suk hai kliang baro kam tam hakam hakajam juran kam ban ai nong de gibreo bat kai kiarab ru yangi kam tam hakapang haksidam dengan dan kendai ngut ki khun baro kendai ngut ki khun ngakha hayeng tang marwai juran mano kebeningkong ngakha marwai juran mano kaba ya kesenrom ngapelaji kabalai nasapak kot nong at sopet bat kumta terter ublay ai ngi thai yak sap katalan mengidai ban kha kat kum balabu banajrong nimdai bengen penduna ya kabo ai banajrong ladangi penduna kalong kapap ko basir khai tam lait satang ha ka jingbom mansi ni hap man penduna ublay ngi kinthai dai bo ai yak tang yak sap katalan mengidai ban kha hanrei ai ru yak sap katalan kumno bengen sumar ya ki khun ki ti ki jongi haba ki khun ki pang kum kasada hakso ki marat ni sumar hi pang penher suot shet bayong kli kiding nimdan kam malek doktor nimdan kam monwat di sumar ring snahi ki dawai ni yang lait satang hak jimpang ka ba ka ba ngimla su ngimman se ban wat ya ki doktor kinong yarap ti kumta ngakentu ya phi kilong kme jong gajat ben reu jong kari khasi mengidai ban kha sibun ki khun khnang baka yeng ga sam kan sngan ke mlang salang kan sngan kan roi kan par hakilang baro kat kumbo bleu a yengi bengen kha la ka long kat no ngodru ni dai ban kha dai ban pen roi ya gajat bat kenja ti haba ngapun ni ki khun ngam julet shak up ngam julet ainjak ni pasumar andang la khai ki khun ru ngam julet ais enjak ngam ju ai bisji ngam ju ai doiwi ngam ju ai kibon ngam ju ai bat ki khun ki jongi ki klan ki shaj ki bet ki biang kum balong lem ki wei ki beruspa ki babiang ki bebet ha ka jingyo hanrai ni walangi long ki bro ki baduk hanrai sngo bangi long ki beruspa tam ha ka perthai ti ki bro jong sarkar ha ki wan hayeng jonga ki ju angena babalai penduna no ni pendu no namar ba pelabun pelat ke juba ko bang ai kalong la pila ban penyo ye kiwe ki bom yo khon kapha ngan pendu no manga ka pelabun pelat bat da ke jinglaran ba ke jing soram kemban se ban yang no ban pet no ban ya lak lenti bat yo khon ubasaw ngakha tang mawai dan mano ru yeng bat yo andang ladap kha yo khon lak lan do sopet baro shranyang bat wanlap khon ubaningkong ubadang post nam ka karta bat ulong mai balai penyap no ne kum no mai bat ngolong em khon kamlong ngumta henry ke khon le khot yo kpa bat ulam mare arkjat le khot yo kpa ni jingbala bat kpa lawan mare wut bat wan yalam ya kanong ot sopet
bad ondala dep ot so pet ngimnon kam ban bui kinong ban pelut pisa ban ai nong ban pensum mi klung ni ban pensum yak kami hanai kupa ulong unong pensum mi klung na do batang mi kpo bat yak kami ru kumju nak takadaw wat jusalan bat ngi ki bubon kun ngi ki bubon kun bakhabon kun ni long ko company ka baklan hado ka dakta ni long ko company ka baklan bor hado ka dakta tang ka bor hare ka jingi teli ka jong company jongi ki bubon kun ka long ka bor ka baklan hado ka dakta tiana mar kata nga ai ka jing kan tui phi ki long kme jong kari bak jat ban rew ba kumbau blay la ai ngi kan thai yak sap katalan mangi dai ban kha ba la ka long kat no kan doru dai bangi kwa bangin ruspa ni kwa bagi kon jongi ken don kata jing nang jing stan ken yo ka kam ka jam ngin yo ka pisah kerhai hanreu wat ken kam kai ngi ki bon kon ngi ki bon kon ki kon ki don la jong ka sap katalan ki ra la jong ka bam u blay tip ya ka kha bat ya yap u don ringat junia eno ngi tat ado kani klemat ta u blay we don ringat bat ngi ki bon kon tangi tin ki khendiat ngamla ban kran sibun namar kibun ladang ya sat sibun kibun ki ek pangan ngan ya sat yak sap baktalan ka ba uplay la pen kup hangi ki kentai tang ba ka por kamsha yangi bangin ya kran bun tangi ni kentien ki bakhendiat kublai sibun